Uba Komandar Sang Pliang ubade Present kami Khalia Film Association Hasulong meneh ka jingsenran lang ban ai minsiam ya ka S Kalsentio Production ula kren chigilat pathai khubor habaya dei hagi kamshna film ha ka jingyal inti chongu ulong ba ka jingbom ya yo ki film khasi ka dei namar ka jingduna ya ki jakapin I film Hasulong baru ulong ba ka jingwan pe ya ka film ha cinema kam dei ka pop hande ka dei ka jing ai minsiam ya ki samla don sap Badru ai mensiam ya yo kam yo jam jong ki samla paula kentui ki samla dansa bakem dei ban khmi linti ya kam sarkar ai kubla yu ba ban ba penya ni jingalang untuk ba Karsentiu bari director ba Krishan untuk baro khot kini kino yesim menta jone ka film anta don lang ru angne ba Munich bari director juga ICCR welcome you ba ya he is also making Kasi movie Jing Maham is one of his movie based on the farmer. Yeah. So anang tadi kamtam ya piki nong thok khubor kiba dan bentang ne nama klaim ki nong thok khubor te kadi ke jing thmu jongba Karsentiu bani thu pai ba kan nu poi se ro ting ai kublai kamtam ya pi ngisu kuben menta namar ba habangi phai sekene ka kam sina film kala hakawai kaliang ke jingmi kimar kilalo kiladon sisa ke quality ka babian kimar menta kimar jong ini ki film ka produk jong ki film menta kalalong kidon le ki film ngla ban ong la khamtam bari Bollywood ki bakum ne kumtai ten rei kawai ne ki jing e kalong ka bakong san ka dei ba kumbal ong ba Karsentiu ngimdon ya kata ka jaka bangin penya yo ki film ki jongi ngidon menta tang kawai ka senama hall kata ka di ke biju senama te habiju senama ta hab yakni per lockdown don mapen I tu khot hiu biju alewan pen I taman tatang sulalai lockdown te ki film ki la yang lain te ki bon ha ki film ta ki ban pen I lagi jing sya ba Karsentiu ngam ngadon jing sudia ba un pen I tang sitayo la kumno artayo kadi bania dan ri tatang sitayo to simut dor pi lada ka film jong I ka yat ka hit kumur lakut no tang sitayo nomor balai next lawan film Hindi ngimdan ka kawai ka jaka pen I ka balong dedicated naman ta gini ki film Kasi te kalong ka ba syong nia kalong ka ba long ka ba day biang bangin don laga jong ka senama hall to kata ka de jingbom don ki senama hall walang ong ba ki produk ki jongi ki film ki jongi ki labes ringim don ka jaka pen I le no kata simudur menta lada ngi pen mi ya ka jan laning ngi pen mi ya ka juti laning ngi pen bi ya ki no produk ya uslasha yung no da ngim don ke cika bandi kalakut no anta te kumjuro ki film da ngim don cika pen I ngin le yu itu ka film te kabaar pada ka bakham kungsan kalong ni ngan ong ban biang sa sin ba ka jinglek pej ya ke film sna hagilik pej film hapo senama kam dei ka pop ka jinglek pej film hapo senama kam dei ka pop kadai ke jing ai men sim ya ki samla don sap kadai ke jing ai men sim ya ki samla don sap bat kadai ke jing ai men sim bakin yo kam yo jam bakin yo kamai mudur mentau ba Karsentiu lada u penmi ika film jeng u lada ka jing kamai jeng u ka bun kemud layo ban siu kambun ya ki nong yesim menta henry menta lada ka jaj benriu ke jongi ki kran ben ya ka talent hai ka lawai kan poi to ong yu ban lewan so kam sarkar unom yo the talent should be appreciated. How da kabangin Krishan pengin pet ikini ke film hasna mahol kidon artli ki benda ma kidon ki samla ki badai ki YouTuber ki bapenmi yakini ki bapenmi yakini ki film yakini serial haki YouTube ki jongki ni ai khublai shibuni ki pai ba haki ni ki YouTube ki la pet ba la jing Krishan rai menta kum ka film pimla ban up ya ka film jong uba ban Krishan ka badai ka film man peni sama hapo YouTube Pimla ban up ya ka film jonga ka kendailat ha YouTube nganum peni Pimla ban up ya ka film ba section ka jingim hapo ka YouTube pihab ban lek page hakini ki sinama dan rei menei ba ban kisani ong ba fipsnai film YouTube kitu kiya da kumwei bat ka budget ki jongki ro kolong ka baret ha dan rei pimla ban expect ba ki film jongi ba la penut reulat minimum dan ki ba penut shipho sanlap ba pin lek page ha YouTube mar ha YouTube pinyo ya tangkat no Tetakadau ngidon kam ya ke jing Krishan na kipai ba bakin lek page hakis nama bat kal kumbang lo ong biang ba ke jing lek page film kam dei ka pop penban ka dei ke jing IMC mi ke riudan sap bat ka dei ru kalap ya ka ba kipai ba kin ai ya ka ne ke jing Krishan ka barat ba ya kisap kita len gijongi habangi pai sya ka sarkar hadu menta kalong confuse
ngisusi ban ong bakalong confuse kam bana IRUM siapa ngini kam film dan ngilek si IPR ki ong art and culture kadai ke ba khmi ya ka film dan ngi plate hapo art and culture ong IPR ka ba khmi ya ka film hai manoban sina polisi yangi ngimpan yangi ong ai ka pisa ka tengka kumbak siu ka sarkari ka on ar kror ngi kinong sya film ngimong ai pisa yangi ngi ong ai yangi ka polisi hakaba ka tiket kadai banlong ka bar bu dor hi da producer kamdai ban fix ga government namar balai ka dor chung tiket ru habang idi beri basutu ba ni contribute ru ka shop government kata kadai ka GST barok khot kini kinong sina film ki GST kumanga ngani thu ipi kum film kendalan ngalasiu la palat kumba saulat ka GST sya government tang ka GST ta kamut la danga bu dor kadno kamdai lai kadai ka free rate da ka film ka ba itnat ki beri kilet pet moreover kamdai tang kata mo habang ong ka tiket kini ki senama banabar kum kene ka kidon ki senama kum syabar ki bun ha ki senama ki ban i te kidur ki investor ki wan kan changne dan rai mental ada government ko ong sang holding ka tiket te makir ki hab expect lano kan yo recovery ka bai hol lano kin yo ekatu te kadon gijing te khamtam lai pet menta kum sonde ki la ban bu da ko ka dor mar be bun brio kum monde la bat men step in penduna no ken in bu no tang kham duna ka dor te kata ka dei ka wei na ki polisi ka government ka dei ban wara kabaar menta kumbaong baban iba kastiu lada ngisna ya hol kamut raga government bakalashu ai bikum tu kumbasna ya kini ki community hall ni kesya don ke gran baga government kasna community hall takla IT no seki snong lane seki no ban penyai ndai lada ki ai kisna ma hall na kitu kisna ma hall ka government kan kamai pisa ka revenue kan yo ni ngilong ready ban siu mentayu biju ngisiu shilak shipo hajar tingka hakashi tayo lada ka film jongpi kamya yo lada ka film jong pi kaya yeu ka cross palat shipolak ka yeu upan lai 4% kamut lailak ni haban siu yeu lada kami shipolak ni haban siu no shipolak yeu biju plus ka GST jasa ka GST ka ba menta ka de ka R% bat ka % kamut san 4% kala touch saki by projector bagi hna bengin bu untu kalong 50% lada mi ka film shipolak pio tang san lak ela jong maka GST plus bagi jing siu biju tikini kidi ki ba ga government ka diban sungtu ngila approach na ka por hau arajar kan riu ni tuipi nakleng jong ga government kala ong ban wanra ya kene ka film policy ladet ya kran ro ladet khot meeting ini ka Meglia Filmmaker Association ri mentak laja no ngila budin ngila kendu yu konrat ro tan ri nakleng ju ro shim interest ga government hi kam shim interest ban kentiu ki ong yang hal gijing kijat dengan tip kimut pha yang ya no ngiri shibenta nang benta ban yang hal gijing kijat bat ngani thu ipi haka filmmaking ni dan kumba arpau sau teli ki department lada uwe khna uyo kam hakwe ki department la arpau sau ngut lupa ngan ai nuksa tho script nang ta unong ring editor cameraman inong make up nong hikai shot nong tho jingruai barikot ye jingruai nong hikai shot kumta terter kidon hadu arpau sau teli te haba pisna film kamut ki bon ha ki department te ngong tang uwe ru la dai lupa arpau sau ngut hakwe ka film dan ring don kam minimum sausan ngot habang ile shooting ile cibun bat habang ile untuk kamut re bangi ngisu yalam kai tu kena lani ban silam ngisiu ladang impan la ban siu bahama kena don mingi ai san spa sisni don mingi ai kumta teri ki main aktor lai mental kila don ki balayo khambun ladon ru adu bala siu silak tingkaro kumenta dikinong art film te kata kadi ke we ni kilat ban kamai te sajisen ngakentui ki pajba ba subha ban yawan krishan ya ka film jung ba karsentiu nadu ka khat khandai tarik menta bana hadu absen tarik knang bakan long jing aimin sim om tang yu producer ri baro kinong yang ak bat kan long ru ka jing kentiu ya ka film industry hang nang ni syakman fi ka jing page hapo big screen bat hai ini mobile karan jing per sibon kham tam lai kum menta haba fidon haki nama pi ki dur ki bahe ki karakter ki bahe te ngat ndaba pi hilade persyang bafin lek baik pindon tak wei ka bafin sngu tenat bafin enjoy ya ka rukom ban page film hai mobile bat hapo ka sinema hoi ya ka story POE baik ka ya kumta nri hasanama ka sound ka ya per nang ta ka rukom kren ka ya per ka ambience ka ya per pio sngulut igi jinit ki jinan itu music ro tentang mobile long ta pim enjoy bhagai te karon ke jinga per haba page hasanama bat mobile piso pat ba ka ka covid situation ne dai ibri fry kin dai hagji shisha nak liang jung ki babun film khasi kim pat kwa ban pelaj hakini ki kendiat por baladat namar ba kadang don kini ki protokol kumba omapi dan ri menta ke government kala pelaj nyo 1%
Te dina takadau ki film Khasiru nang nei shikmat kan sedang jumpa kasentiu ki film Thmai kan nang ta ter kin sedang ben ino nadu mentau benai no benai banwan ro kan don film Thmai nang ta haki kui ki benai ro kin sedang ben ino nomor kumbang laong ki labun ki balayo agni ka certificate nomor kum kini ka certificate ro baru menta ki basna film Khasi ban pen i hasna mahol kimla ban pen i klam ya kini ka CBFC te ka jinglot ro kalong ka babun ha ka bade ba kini ka certificate kan bat kibun ha ki kuat kislangi haban pendiam te ka wei ngi sultanat ba baro sikata wat la ka jelai jungi kala penmi laki spa tali ki film rekam don hakamap jong kari India bangi penmi film amar balai ngim jule ikni ki CBFC rainadu banglale CBFC te menta wat ka Ministry of Broadcasting ro kala tip o pleng napo Meghalaya ro la penmi film mar mensyuat dan tang ongno film ba pradip ba chim CBFC kiwi te ngi yale bitna DC office nomor ba kam strict rai hadin menta bala strict tingi sultanat mentaro kim don shu kini basna film angno bashuring ka da mobile ni wei kamera bare diklah habani le bha namar ba ka by certificate ro klaram tikimla ban shushna kam